Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Ka House Committee jong ka Yeng Darbar Thawan ka Khasi Hills Autonomous District Council haka shitarik unopra arjar arpo kala her tokit ya ka jaka balaset ya ki jabo uranium ka badon hanong ba jenren hadien bakala don ka jingkeno bakani ka jaka set jabo kala orpaj bat bu jingma ya ka jingim jong ki brio ki basa haka ni ka shnong bar haki shnong ki bamarjan ya ka ni ka kanhun jurip layalam dau chairman jongga committee uba gigur merthong hakapala senran lang dau MDC Shusi jongga district council uba bindo M Lanong UMDC jongga Maukurwat constituency uba Karnes Soshang UMDC jongga Mauplang Dengyai constituency uba Lamprang Bla bat kiwe Nakaliang jongka committee hadin kani ke jingwan jurip kala pentip bahkan saya keren hapok ka executive committee jongka district council bat ban pharu da ke jingtho syaka sarkar jela bat kumjuru syaka atomic mineral department bat syaka uranium corporation of India limited halor ka jingshem bat ka jinglap jongka committee yakarukom set ya ki jabo uranium ka bam ihun bat ka bam isngain setia ya ke jingim jongki brio bat ki jingthau ki badon ha ki saudong saukun jongka snong nongba jenre barhaki shnong ki bamarjan sebar teman tresno sini kan kide ki raw material sina ada kenlong kenja setitang kumbalik setitang tu sina kamu hal ni untuk kundo walati lapo setiap yu hang ni jabo verifying kan dan don gitu kema kene mana bosna ya keleng blok ka kerteng jong kan ni ka kendeng seyong kanawi jingking so jingking kene juga lonta kata mi siap nang ne dan don sa kumba arsteng ne like limata nang ne ha demasiat kata dan so kamu mensyua hang ni ha ini jaka jeng pi kelang bulang kamu ladon ka jeng ti ya leilang tang don tu kede jakaban bu bisa tai salik tapi dapat baca ka tulu dan sawi ka juk ni ka sai ni kene jakai khot ai kene jakai ha khot singkai longkane keleng belum jakaba sei jaka maafkan arton mitar juga bangam average ni ha bu keleng blok oi keleng blok tam jakaba khot ni keleng blok kene jaka persengkai ka jimiri ka AMD ka penkela ka jimiri jumri manswa itu ka no yalam ka jing thmo jong i banwan hang ni kamut banwan jingo hi ka deine mdeine namar ngisiu itang haka kut kubor haka kamut ni nakalengka PhD ngim don ngimhun na tadaw ngila wan jingo kerpang hang ni rengkat bat ka jingya don lang kirang basno bat ki nong to kubor bat ki MDC jongi iba bla iba bindo bat iba karnes kamtami mai de nakane ka dong kathan i kamtip ba yakini ki eke bar khoi te kadita kata ka jing wan jingo hi jongi menta bat ki eke kiban sa don kam naka council kamut hadin bangila ra ya ka report nang ne ngin sa don kerpang pat ka jingya keren hapo isi bab ni tang kita hadin bangila bena baka don kaliket sangne te ngihap ap ya kapor namar bangi don bansong perkat suana tadaw ngi khamsin porno kindat banwan bancingo ya kanika caka ini ingin hap nya keren bahkan ni ka rukom tep jongki hang ni hapo kambiang ingin hap nya keren nama ngalawan sejadu gada sejadu gada ngalawan South Bihar tinggal lagi baka jing tep ya kan ni ka de banlong syapo bahak bakam jeleu bat ya kan ni ka kita care bat ki thungding bat ki penlong ya ka protected area kamut ni kum ni ngimla syu banwan balai ki mle kum ta kum bale sekwi ki jaka balai ki syu ya kan ni kum ni haka ba ki brio ki ong ba mi ru nang ni ki bejabo ki ba mi nang ni kum ba nilai ki kita ka badon kita ki pai tengah try ka bai ka benta ka ba
yuan pej ni ong don em kum kata tengi lap bakadon tengi dalai pai ni dalai pai nang ni ngin haban tho ngin haban keren daga komiti bat haju opor ke isi ha joka district council jongi ban tho sikibor sarkar kumju uru sake AMD kumju uru sake UCIL balai bakar hukum tep yau ni coba wati nang napo kalong pun ban sejrong balai kamlong cepot nyamra kanang penyada di pajba hukum ke ba punya kita kita phone ke pengin apa nya kira oh ya kan ni ke por sunrai ke pau benai September ni Oktober ni tu ngayo snow bagi don ke jing peni kubor orang bakal don ke jing lat sampai tu ke stok jong ke jakli uranium ang taya nampak jangan ngayu iru ki don bon ki kena samla kum na kasang ki asu ki bat ki lek ki wang balik jengok ya tu ya ka wi ka sni nga ya lek lang bat iba PK pangniang presiden jong ka sang SFPDP ki ngapo yang tu ngayu i ba ke don ka jeng repair ya ka tu ka tang ka ba la stok yang tu ka jakli uranium tu imat ka don sisa ka jeng lat jong ka tu ka jakli yang tu ba kisa repair ka tu ka tang la da mdei ba don ka jeng lat te ba ki repair ka tu ka tang tu dengan terai la da village wat mentar bidang i ba don kita repair ya ki tu ki tang tu ar la tli tu ni de empat ka jeng ni nang tu ka te ngam tip su ka jeng pang ayu ten rei hadu mentar ti don sibon ki breu jongi sakini ki dong kitan kanong tenger ka plang dilon kane ka wa ka ji ki breu ki ba don ki ba yo pang kansar don ki ba pang ayu ki ba syurin ki sentur ki yung to kan riang nang pa hang ne wa ka ji hadu mentar ibon ki kam tam ki long kami ki dang yo kan long ki ni to ti kiam yo ka jeng pang ring ka ba ring ka skap pang tepo to ki bon bakin wa zat shu ki don ki nong ai da wai hang ne hang belum ki tu ba ulu snam arajar ar pau de ka long ka ba kala ba ka long ka ba kta sibon ye kini ki beri ki ba dong hakini ki shnong nadu lang di lain nadu kini ki iriwa ka ji nong teniar mo to ba ba de ya ka jeng sakin tip ka e ka jeng pang ai tang ba la shu i pla ka kini ki jeng pang